Ujor nakaslem jong unongsan Hima. President Kajaintia Students Union Central Body Ujor Samshala but Education Secretary Bochiru mi Posnem mentakasi kilalet ban Ujor dak ijahar hak office USP ka East Jingpyndonkam Hills District halor ka Jingpyndokam Bakla ya kabor hak Jingpynsngew Paidbah halat tongseng kabalapan long da ka Meghalaya State Pollution Control Board halor ka Jingtmu banti yung motion lingba ka project kabawan na ka Shri Cement halum Salman ka bahap hapo ka ilaka nong kli kaniya ka jinglet Ujor ka seng kalaban juru ya ka jing sha thombor ya kinong persya ki bayakhi khlamda Jingpyndokam da kinu kitiar pan mensaw henre la Ujor persya ya ki reule don bor ki banabar ka district balathung da ka Shri Cement ban khangla de ki Paidbah ki bayakhi persya ya ka jingelang Jingpynsngew Paidbah da ka ba ki la Jingpyndokam da ki bom pensat kmat ki mau ki bahe bat ki tiar ki banam kabala penlong ya ke jing hertma kaba klam daw ya kinong ya khi kinong ya da ya kamariang bat kinong shong shnong kabala pen mensauru ya ki kato ka nengut bat pen julor ki kali shimet shu la banjur ha ka ijahar ba ka jing pendu hok pura ya kinong shong shnong bat ban khanglat ya ka jing persya ki kin hun bala seo bai bala da ka company ki thmu banti bat penjat ru ya ka surok Paidbah halat tong seng kaseng lingba u finance secretary utriki mukhim bat u bochiru mi posnem kalalet ban Ujor ru ha ompleng outpost persya ka jing sha thombor ki ambulance ha ka ba ka wei ka long kame ka ba armet ka badon kam ya ka jing sumar kerke kala sha Jingpynsngew na ka jing khang surok ka balawan ra ru ka jing skosi ba ka hap ban kha yo khlung harod surok kani ka bo jing ma ya ka te ka long kame bat yai te khlung Yang jong Kajaintia Students Union nila wan po yang ni po Superintendent of Police ban file ya FIR halor ga jingjia ka bajia menen ba ngila yo I badon ga public hearing jong ka Shri Cement ka ai ka bang yo I menen ka long sisa ka dakas de ngala ba ang gasngi ka badum ba ga jingim jong I kum ginong ilam ba ka jaj ndru jong I baro ka wa po Kajaintia ngim jumat kum gini kijing sa ale bor kijing sa thombor nagata ka daw ngina kaliang jong keseng ngimban se de ban bo daga FIR menta how SP jong ki East Jingpyndonkam Hills District kapapalong hingi ban bo ikani ga FIR nila yo I ikai ka bajia kijing sa thombor bupon ba kaliang jong ka police department ro kamsam le ai ta kibon gi bantah ni kaliang keseng yo I ba ngimut ban late participate ya kata ke public hearing panban ila don ki police force ya yo jingtip ba ki wan na du na po garu ki pha ki police force adu 1,000 ngut awai ki jingkalipat akwa ban bo ba balai sa po border tang si spa aspa ngut ni ke sarkar kam don police kini ke penisai ba kini ke sarkar gale siliang khamat gale bor gi briu jongi jingi dai bat kini ke FIR ka bingi bo mentagas ngi kamen hingi bo da badai attempt to murder piyo I ngi kum ginong ilam seng ibriu ginong rap ginong song snong jong ilaka nong khali iwai iseng bahalang ijing tumu jong I ban lai public hearing ilai balong peaceful ikwa ban participate ka public hearing ban nila sa khang lenti aki police department khamtam hagita gi mafia pila I di social media bagi ra di tiar pun mensaw ki kawang mau ababon lagi member jongi kila mensaw jor bah kening ipenrem jor ga sarkar ba ki pulis ki badon hang to hakijing sisa ki daiban ai jing yada ki daiban long neutral penban ki supai ki kawang penban ngi ya ki Paidbah di tiar gas kini kijing tray ki pulit bat ki mafia ngimla ban piliang dalai lelo kadon ga Supreme Court ruling bawat ka pulit department baki yo ikum kini situation ki daiban control penban gini la tray ya gani ke sarkar MVP kim sem perkatsu ya beri jongi ke sekawe ke point ni bo ang ni ke FIR menta ke sni yo iba nakaliang jong kini ke briu jong ke Shri Cement ke agent jong ke Shri Cement kila ti yo tau surak halat tongseng kini ke bomla ban pidiang dalai lero em kumno ko ngakwa ban bo jingkali ke PWD department senuja ke PWD department diong ba penbahay ke surok penban kita gi briong tay gi lek kat sebaman kini ke pen isai badon ke ai selendet maka sarkar kala kontrol lu di department kam kain snap so
Iyo wat itu wat kawai kalong kumiro. Kemumut ban let support CSC Andre nakadaw. Bagam let denti show kamban se ban kakon hazam surak. Kini kalong ka Jingpynsngew sui ingi kum kajai bandreu. Skawai ka banta Paidbah nakaliang jong ki polis kila target i kondong target i gelong kumi target i member jongi Jingpynsngew tu ba balai ke sarkar kapan khang persa lemar kumba ong home minister ngi yo ke statement ba inong persa aru kila ban wan ang tai ban persa ban gani ke sarkar ke le da kumwe ke ngibo ke jinggerpat apo ke SP office bakan sim ye ke ane ke FIR ke ba ngibo baka an ke dai ban sim kti halor gani ke benta lemar la ka an kam sim kti ni kam sim kia halor gani kam hang ni kengin yo ke an gelong siliang ne nei kilek siliang khamat yano sekawai ke benta ngakwa ban condemn do chief minister Konrad Sangma home minister chief minister ubat ke forest department home minister ubat ke PWD department bat ke home department kini ke lai teli department kini ke jok ke bru kila persang ban lebor ke department iba ke sort iba Paidbah open job eki ban paid ban wanra kata ke Jingpynsngew suk ban wanra ke development penban kini ke bru ilong maki ibom wanra Jingpynsngew sud hapo kani keri jongi i nakaliang jong ka Jingpynsngew Students Union i penderem ro Jingpynsngew kem jong ki dekot jong ka JNC aga Jingpynsngew wat yangi ginong yalam jong ka Jingpynsngew Student Union kila persang ban kem andre penban kimila ban kem kimyo lat ban kem yangi nga ai ko blai kerpang ya ki Paidbah kathai nu beri hunyau trep ki member jong ki seng bahalang baro ke jing ni kun jong pi kan mau bangim syam sa rem andre ke pen i ke mensim bangi ya teli ke pen i ke mensim ba ledeki lekat bale yangi ledeki ban bor ngi kat ba manor ngi namran din da lele ro em kini ke dei ke message ke basai sekawai ke kubor ke basai ngakwa ban pha sekani ke sarkar pi penterha yangi pi ban ben yangi pi le ben yangi kan mau ublai unju e yangi ublai sebisar pin sayo ikanong kata ke ke bah khamado ngana kaliang ke Jingpynsngew Student Union nginam song klikti em delele ro em pin ban da gabor ngin yai de jing start ngin yai ke hok jongi ngin yai ke kata ke fundamental right jongi omdon bala ban khang persa ingi ke jingi ki jongi kumgi Jingpynsngew Student Union bat ki wai pat ngi ong ngi kwa ban pha sai ke ni ke message ba dang ni khamat ke jingi ki ngi kadang dang jur so mlele le de pikem yangi le de pile le ke bale kat bale yangi ro nagbanta kadaw ba jong kajai benru nginam pendem bless nadu tu go made live autorek kila yo I lang ba ki social media ya ke Jingsa vandalize ne ka Jingsa pempait ke kali jongi kam tam ke Jingsa so driver jong ke ambulance jongi aga Jingsa ke ni ambulance jongi kala sisa kala sekri sisa yang beduk besuk ngapen pau ke Jingsa si ke bekrau ba ki pulit badan hantai ki yoi ndregi klem syuk ki klem le ai ban yada ambulans kedai ketai ke kali ke bekit nongpang ngam sung thok kita gi mafia balai gi habban penpait penperai ke ambulans jongi ila ada file ga complaint sedu human rights ila bo ke FIR i kerpat i ke department concern bakin le ke Badon-kam bakin yak ada ka ain halor ke jing dai ke jing sa penpait ba ke jing sa so driver jongi mdai tangkane si bon ki kali ki besak penpait kali jong gi Paidbah ki mumut ban le sete support public hearing kani ka pani isai ba udah khar nang te wan hang ni upuni so ngi paradok prasnam itu gi paradok prasnam itu gi baso ngi kan mau ba phile ben ngi sisin gas ngi piru pinyo gaju nomor pila le soba palat nga nakaliang jong ka Jingpynsngew Students Union hagi jinge dai bat kani ka issue ila move support human rights lada menta meneng don hang ne ngin sapai ngin sabuk ya kapon ba nakaliang jong SP lad kimle halor kini ke FIR jongi imban se ban lek tit mi hang te hepo high court kenang baka ain kan bisar hok ingi. Today, the 1st of August 2026, as mentioned yesterday, that we from the Jingpynsngew Students Union have decided to file an FIR and complaints regarding the protest yesterday at Sri Cement public hearing. We from the Jingpynsngew students today have filed an FIR to the Superintendent of Police of East Jangtien Hills regarding the
premeditated attempt to murder, grievous assault on civilians, and malicious sabotage of public infrastructure at Lattongseng and Saipong. Also, we have filed an FIR regarding the illegal detention of student union leaders and also criminal conspiracy involving Shri Cement Limited by hiring these mercenaries, and also the compulsive behavior of police personnel on July 31st, 2026. We have put this complaint to the Superintendent of Police today, and it has been received by the personnel here at SP office, and we from the union will not rest until action is taken regarding this FIR. We will be giving a strict timeline of compliance of 10 days. If we do not receive any response regarding this FIR, we will be forced to move to a higher office or to the High Court of Meghalaya. We have also filed a human rights complaint regarding the vandalism and the brutal assault on the ambulance of Jingpyndonkam Students Union Central Body, and also we have filed a human rights complaint regarding the malpractices of police personnel yesterday, the 31st, at the public hearing. From the union side, we will follow up on these issues, and we will make sure that the law takes its course, and we will see if the law department, if the Home Department and the Law Department does not take any action regarding these issues, we will be forced using other democratic ways. Also, we will be waiting for the response from the SP side, and we will see what actions can be taken. And also regarding the evidence of filing this FIR, we have reported here that all the evidence are in the public media, because every media channel has publicized the happenings yesterday at the Shri Cement Limited public hearing, and we will pressure the SP to take up this complaint further.